U Bah Amazing Kurbah uba dei u nongkyrshan ba radbah jong Mahehdon HDR naduh mynshuwa bad mynta sa ka jingkyrshan ïa u Bah Pope, u khun pyrsa jong u Maheh uba long u kyrtong ban mih bujli hadien ka jingkylla noh jong u. Hynnin ka sngi ha ka 29 tarik u Ïaïong 2023 u la ong ba ka jingwan jong u ha kane ka jingïalang paidbah ha Dingïei ka long ban pynshai halor ka jingkawang kiwei ki party ïa nga. Namar ki la jer ruh ha kyrteng jong nga bad ong ba ngin riam da ka nar ïa u Bah Amazing, hynrei u la ong ba ngan ym sheptieng lada phi dei u hero, nga dei u superhero, bad lada phi dei u nongïaleh wrestling nga pat ngan dei u UFC fighter, la bynrap u Bah Amazing Kurbah. Balei nga ong kumta, ka jingkhraw jong kane ka jaka ka por kylleng ka ri Khasi kumba nga la dep kren. Namar ba ka dei ka area Dingïei. Shaduh sha Mairang la tharai da ïa pu pynthor da lap ïa u trai dieng ba la kham i rim ta ïa u ne du thied Dingïei. Sha Bhoi ruh kin lap kumta, ngi sha Rangskhem ruh lap kumta. Kumta ka dei ka dong ka thaiñ kaba pawnam tam baroh kawei ka Khasi Jaiñtia. Te kumta ka jingwan jong nga hangne ka long ba ngan pynshai halor ki jingkawang lem kitei ïa nga. Dang mynnin, kim don lad shuh da kumwei mynnin mynmiet. Hangtei hapoh Mawpun ki la jer da ka kyrteng jong nga, ki ong ha nga ba ngin pynkhih na por Rangskhem, ngin riam da ka nar ïa u Amazing hynne. Da poi hapoh Nongur kumta hynne ngin khreh sa ka ktang suloi, da poi sha Lyngkhoi ngin phah beh sa da ki ksew, ngin sa siat syndon. Ngan ong ïa phi, ngan ym sheptieng. Lada phi phi dei u hero, nga dei u superhero. Bad lada phi phi dei u wrestling lane u wrestler, nga pat ngan dei u UFC fighter. Namar balei nga ong kumta, haba nga kren ïa ka mat jong ka jaitbynriew, ngan ym sheptieng ïano ïano ruh em. Lada phi khreh da ka ktang suloi, lane phi khreh da ka tup ka man ruh, ngi la rai beit ban pynjop ïa u Bah Pope na Sohiong constituency. Mynne nga wan meeting, nga ïaid da katu ka meeting ba long meeting u Somlin hapoh Rangskhem. Ha ka por ba nga leit ma nga ki kwah ban ong ban bok kali. Ma nga ñiah hi nga peit kumto na. Nti. Sheptieng baroh, pynlait, pynlait me, pynlait, pynlait me. Kumta nga ïaid bha na surok da ka mar khi nga leit nga leh. Ka jingsheptieng hapoh Rangskhem nga la dep ithuh. Long ka meeting long. Mynta bym long ïaleh shuh, ngin pynhiar beit da ka rally kat haba leit hangno hangno. Hynrei ngi paidbah ngi la dep start. Ynda la dei ka 10 tarik ban thep vote, man ka polling station ngin pynrally ïa ka NPP. Namar kine ki dei ki buit jong ka jingpynsngewthuh bakla, ka jingpynbieit ïa u paidbah. Namar ba kane ki dak ki shin ki la nang paw kat nangne ki sngi. Ngi ïohi kumba nga kren mynta hapoh Umsaw. Kato ka banar kaba kren. Ha ka por ba kren kiwei kiwei ba long meeting te hapoh Wailyngkut. Kam lei lei kato ka banar. Mar shu kren u candidate ka NPP ka khylliap shadien khuid. Kato ka dei ka signal. Nangta sa kawei, hangtai hapoh Mawlum ruh ka kheiñ ka shuki ka la lyndang shadien kyraiñ. Kata ka dei ar. Bad nangta ki jingpynshai sha kiwei kiwei ka long kumne. Kawei pa kawei ka constituency kaba uta u Bah Duh Prestone u leit ïalap election, ki candidate ki rem beit. Ngi la dep ïohi hapoh Mawlai ri leit ban ong hangne ngi pynbieit man ka 5 snem, ki ngop man ka 5 snem. Leit candidate ka NPP. Nangta u leit shathie shapoh constituency u Bah Paidang ruh kumta. I leit ban ong hangne ïa u jong la jong te ngin ai um da u Sintex. Ïa u jong ki, ïa u jong kiwei ngin ai dei te bilor ba stek barit. Barit te kumta kram shathie ruh. Mynta hangne hapoh Sohiong ruh kumta ngin leh. Ba sa kawei ka dak ka shin ngan ong ïa phi. Une u candidate jong ka NPP mynta ha ka por ba u phet na ka party HSPDP, u khlem phet da ka lynti kaba dei, u resign ha ka por MLA ym pat kut, u resign jump noh sha NPP. U ïeh khun swet noh ïa ki paidbah ka Sohiong. Bad ha kata ka por ba resign ki don lai ngut kiba ïa resign ha kajuh ka por. Uwei dei na Mylliem, uwei dei na Umsning, bad uwei dei na Sohiong. Hynrei kita ki arngut da ki ïakhun na Sohiong, da ki ïakhun ïa ka election. Napoh Umsning ruh wan balai, uto ba na Mylliem ruh wan balai, ba une uba Sohiong ruh un wan balai, da long kaba la leit sa ban ri. Bad ka dak ka shin sa kawei pat ngan ong ïa phi, ka UDP ka shait ju dei ka party kaba don bok bha ban ïakhun ïa kum kane ka jait election. Balei nga ong don bok? Ha ka por ba khlad i President Rangbah mynshuwa, i Doctor Don. Shah thie shapoh constituency, hapoh War Shella. Shah thie mar ïakhun beit ïa la shad ka jop ka bom. Mar haba khlad i Bah S K Syiem ruh, da ïaleh biang election, jop ka bom. Nangta haba jop noh uwei na ki MLA na ka party Congress, ka party NPP, nang thie napoh Ranikor, ïaleh election ka shithi, jop ka bom. Te mynta ruh ka dei ka nuksa ba ngi hangne poh Sohiong kum kane ka election kan jop ka bom. Ngi la sngewthuh kum ki nongshong shnong. Namar ba kylleng kylleng haba ngi leit, ym don lyer shuh. Hapoh Rangshken ki la sdang ban her man kat ki shnong, ban ong ngin ai noh 10, 20, 30 hajar. Hynrei kita ki paidbah jong ngi kiba stad, don u briew ïa kup dengor dengor i jaiñ tamo hangne, ko mei, ba na chim noh da kano mei sa 20 hajar. Ong kum ta dang i ram bha ngai mei, ïa sa ro ta te. Ha jam rem. I barit ri ak ri spah mynta ba ïoh pisa NPP, ri paidbah ba stad jong ngi un ym bakla shuh. Namar balei ki hap ban leh kumta? Namar ka jingrem kan long kaba rem kput mynta. Ngi la dep sngewthuh shai ba mynta ngin tam kput, mynta ngin jop. Ym dei pat ban ong ba ngi la jop kumba ong i Sametbah mynta ba ngin shu shong suk noh. Ngi hap ban trei shitom. Ngan ïathuh khana ïa phi, namar nga mynshuwa ha por ba nang leit skul, naduh na klas 1 ter ter nga leit duh klas 8, 9, 10 kumta. La klas 1 nga long ba nyngkong, ïa ong hikai nga ïa ong, da leh bha noh. Kumta la long ba nyngkong, hap leh bha. Da leit klas 2 la long ba nyngkong, ïa ong phi da leh bha noh. Kumta shi kumta, klas 3, klas 4, klas 5, haduh klas 9, 10 kumta ïa ong leh bha shi leh bha. Long ba nyngkong shi long ba nyngkong. Hynrei nga ong ïa phi, ngi tip ba mynta ngin long ba nyngkong beit. Tang ba ngi dang donkam ban leh bha. Kata kawei kaba nga kwah ban ai nuksa ïa phi. Bad sa kawei pat kaba ngi sngewthuh ba hangne ki thaiñ dang don kito kiba ong ban leit kyrshan ïa ka party Congress. Kaba nga kwah ban pynshai bha mynta ka long, nga la dep ban wan mih shatei sha u president ka VPP, nga ong sha seh phi phin wan sha Sohiong ban kyrshan ïa u kyrtong Congress. Hynrei u ong to jai nga sa jubab. Ngi la ïohi ba ha kito ki social media u ong ka dei tang ka kam thok, ka kam shukor, namar ba ïa ka waitlam ba khlaiñ bor jong Tirot Sing ym lah ban ong ai kai ïa leit pam shatei sha Sohiong. Ka waitlam kaba khlaiñ ka pam tang ïa ki riew ïaleh ba pyrshah, ym lah ban shu ong pan kai. Ngi la dep sngewthuh shai ba na ka liang ka Congress ruh ka thok. Bad mynne mynstep la ïaid kylleng kylleng ka shnong Mawmaram ban pyni hangne ba nga ruh nga la kyrshan Congress. Ha ine mynnin janmiet ka wan party Congress hapoh shnong ba don ma nga. Ne nga don lang hangta namar ba dei ha shnong. Wow, ki shondur ki ong ne ruh la wan lang ba nga, ki sdang ban pynthame. Ba nang da lei lei ruh hem, wat pynthame. Namar ba kine kiba sngewthuh bakla, ïoh dang don ba nangne napoh area Dingïei ban ong nga thep Congress. Kumba nga ong baroh shi katta, tong dei um hapoi da bor syaid, barit kumta dei um syaid, leit sha jingbuh um pyndei dei shymphria, long hi kajuh. Namar ym poi shano shano, ha u 2018 ngi la mad ïa kane. Kiba sngewtynnat kiba ong ne jingsngew dei ïa i Bah Juda. Ym dei ba nga kynthoh, hynrei ka jingngeit bieit jong ki briew. Ki leit thep i Bah Juda. Ynda la dep thep, mynta aïu, loi loi. Te mynta de phi leit ban thep ïa kiwei kiwei ki party. Khlem ka jingwan ban kyrshan ïa ka UDP, nga la thikna poi loi loi. Hangne hapoh area ngam kwah ïa phi, ngi ong ale lang seh. Ka party UDP ka pdiang kylluid ïa u paidbah ka Sohiong constituency, lada dei ha kano kano ka por. Ngin ym ong ba wan nadien ne ba wan na khmat, ngin ïatrei kajuh, ngin ïaleh kumjuh. Ngim ong leh ba phi la wan hadien ngim kheiñ briew shuh. Ngi pdiang kylluid, namar ba u candidate jong ngi u dei u briew ba sngewrit, u dei u briew ba sngew ba sngap ïa ka jingkren lem kiba rit kiba ria baroh. Te kumta ngi wer ïa ki, namar ba ngi la sngewthuh shai ba ka jingpynïasoh jong phi kan pyntam kput shuh shuh. Khnang ba kane ka jingkop jong ka NPP baroh ka la long la dep bad la kut noh. Balei nga ong kumta? Mar katba mih ki sngi ki nongkyrshan jong NPP haba ki ai jingkren kumne ruh ki la pyntuid ki thylliej. Iwei nonglawmei i ong ne, phim ym lah ban im tang shi sngi khlem ka NPP. Long kumta. Kane la bakla. Hangne ngin sa ïoh ka jingjop ha ka 7 tarik. Kane la bakla, hangne ngi ha ka 13 tarik. Ka jingpyntuid Mawthanglait ka la ïalam lypa sha ka jingjot. Nga pynshai ïa phi kiba nang mut ban kyrshan NPP hangne, to sngewthuh ïa kine ki dak ki shin. Namar paidbah nangta ki khunlung khynnah, kat shaba leit ki la byrta ha ka bom, ha ka bom. Wei ba la risa ki khynnah, ka jingjop man ka election ka dei kata hi ban la ïa ka thong jong jingjop. Lada phi dang pynneh phi sngewmeng, ka jingjot jong ka jingshah rem ka la poi sha phi kiba dang kyrshan NPP. U paidbah jong ngi hapoh Sohiong, ha Lyngkhoi, mynta ki trei shitom ha. Hynrei tang kawei ka jingshah pyndik ban ong, shata sha Lyngkhoi ym don briew shuh, sha Sohiong ym don briew shuh, ka dei kam thok. Ba u paidbah jong ngi haduh kat mynta phin ym lah shuh ban thied. Naduh kylleng kylleng phi ïohi ne em kito ki jingong ba sha Rangskhen katta ïing ki la wan pynïasnoh, sha Lyngkhoi katta ïing ki wan pynïasnoh. Hynrei shu pyndeng muffler i juh shi juh pat. Ngi u nong Rangskhen ngi la dep ithuh. Namar ba kat nang mih ki sngi, nangta ïa pom mathuan nga dang ïohi mynnin, ki wan khublei ïa nga dang lai ngut saw ngut ki ong ïa ba wan thymmai. Ne ngim ju pynwah muffler. Ne kiwei kiwei ngan ong ïa phi tharai ki leit mynstep te. Ka don ka ïing kumne, thaba ka sngi nadien. Ïa kane ka ïing ruh, kane ka jong nga. Kane syrngiew ïing ruh dei lang. Kane ka kam bieit, ka kam thok. Namar ba balei ka khih win kane ka NPP shapoh Sohiong. Ïa ong ki la ïa sohsat ïa nga. Ki kren ki kynter. Ki ong kane i Toi Myrsiang in sa teh dei tyllai ïa nga. Ki ong te. Kin ïarah kumta, kam pher. Ngi hun la ngi ïap namar ba ngi tip ba ngi ïap na ka bynta kaba bha. La biang. Ngam tieng ïano ïano. Ngam tieng ïano ïano. Namar ba ngi la dep sngewthuh ba ngin poi beit sha thong jong jingjop. La phi kren sa kumno kumno ruh, ngin ym rieit, ngin ym sheptieng. Namar haba nga kren baroh shi katta ruh nga ong, nga kren ïa ka lynti bad ka nim ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga la ong te ai lad ïa ki party ri lum. Namar ba ka party ri lum lada bakla shisien dang lah ban pynbeit. Hynrei kiwei kiwei ki party phin ym lah da lei lei ban ong ba phin leit batai stad ma phi, namar ki president ki dei na shawei shawei. Kumta mynta ngi la rai ba napoh Sohiong hi ngin ai beit ba Bah Pup ba ngi hap ban ïaleh pyrshah bad kane. Sa tang kane kawei kaba nga sa ju ong ba kata ka pisa ki ong hangne ngin bomb blast. U paidbah kumba ka ong, lada ki ong ngan bomb blast, ngi ruh ngin bomb blast. Te tai dei kin